ngi im ha ka jing im ha ka perthai ka ba ngi gibreo ngi kali jing kali oblai ka jing im ka ba ngi im ka penlong yang ngi bangin arta tian ya ka jing baha ka jong oblai ngi im ru ka jing im ka ba ngi ya keno kulmar ya oblai ngi keno so oblai ki ki bajia ha ka jing im jongi wala da ki long ki ba baha ni la da ki long ki ba sniu ngi mat la ro ya ka jing baha ka jong oblai ha ka jing im jongi ka ba man la ka sngi om tang kata ngi khnyum ru ya oblai na ka ka daw ka ba penlong yang ngi bangin keli jing keli ya oblai na ka daw ngi arta tien ya oblai balai ngi keno balai ngi matla bat balai ngi khnyum ya oblai phila ban jubab ikini ki jing keli namar ba phi sham janjar ni phim ngai ni kino ki jing jubab chung phi hanrei kini baro kijia kadaw bangi kali jing kali kadaw bangi arta tian ngi keno ngi matla bat ngi khnyum yo blai kalong ba ngim tip aduk katno oblai yu it yangi ngim yo I ya ka jing it ka jong oblai ngim yo I ba oblai ujiet ban it yangi menta habadon ba shitom lani habadon ba pang don ki breu ki baju ong ba kade ka jing tanjo ka jong oblai don ki ba ong ba oblai u ai jing sneng yangi nakata ka daw ngi shitom kumne ngi yo pang kumne namar oblai u tanjo yangi namar bangilong ki ba kumne bangilong ki ba kumtai topor khat ki khunlong ki badang shudap kha ki shitom ki pang ki khunlong ki badang shudap kha don ru ki bayap hato phin ong ba ublai utunjo yaki hato ki le sniu mo hato ki long mo ki ba kumne ki ba kumtai ki ba pli ki badang shukha ki bam tip ya ka ba bha ba ya ka ba sniu habang isitom amdei ba ublai utunjo yangi hanrei ngi sitom yo le se namar ba kadon ka jing duna ha ka met ka phan chungi yo le se ka duna bam ka met chungi yo le se ka duna yo le se ki immune system ani ki antibodies ki tlot ha ka met chungi hanrei tip ba ublai ulong unong penkhia yang ai phi but habadon by accident habadon manore mano by accident kidon ki brio ki baju ongro la dei hi ba un accident kajing dakai jong ute ka bala palat ublai hi ba ai jing sneng yu ublai hi ba tunjo yu khanang ba un sngo thu bun sen ka shay mi ka ne ka kanten ni sha ya ong ba kat ka jing di jong ute la dei hi ba un accident kat ka jing dakai kat ka jing speed jong ute la dei hi ba un accident kito ki brio ki bamdi kito ki brio ki bam speed kito ki brio ki ba husiar ka jing im jing long habaki accident pinong kum no pade kito ublai mo ba ai jing tanjo ya ki da ka accident kam long kum ta ka accident ka dei ka natural kalong naturally ka jing accident kajing accident ka jong ubreo ho yo le se kala bandai ba kajing di palat jong u bom la suban control kapoi hadu bon accident lani kajing speed kali ka ba penlong yu ubreo bom la suban control ula ban accident hanrai ngim la ban ong pan bo blai u tunju yu to ubreo bo accident kajing le jong u hi ka ba penlong yu ban accident kan mau ba kajing accident kalong ka natural accident
kam dei ka bara thmu da ublai but don ru teng habangi fail hangno re hangno haki kam gi jam haka jing yai lanti rani ka jia ai haka jing im jongi ngiju kali ublai balai kawan jia kumne haka jing im jonga balai ka jia kumne yanga balai kalong kumne balai kalong kumtai balai nga fail balai ngam success balai ngi kali jing kali ublai kadau jong kata kalong kala ban don shibon ki dau haka jing ya dei jong ka jing fail jong e haka jing ya dei jong ka jing jia ka ba wan jia haka jing em jong e ki don shibon ki dau yo le se ngim yo i ke ai ka ba shilandat lani ngim nang ban penyai bhai ka to ka kam kala ban long kum ta kala ro ban don di ki we pat ki dau han rengi padengi keno pangi keli show blai habangi ngidon kampisa panthit ai ka ba panthit ai ka bangi kwa lani ngidon kampisa keno ka kam tang bangi mio ngi ong pat balai ngadok ngi ong yu blai balai la kha nga ka ying dok balai mkha nga ka ying ka baru spa balai ngam ru spa jayu yo kito ki brio ki bom yo tangkat ka jing yo jongi but sakawai habangi jit yano haka jing im jongi habangi jit yo samla lani habangi jit ya ka samla haka jing long samla kadon bait ka jing yas ngotu bakla kadon bait ka ai ka dau kadon bait ka confliction kadon bait ka misunderstanding amdan balat ya kata hanrai kata ka jing bom yas ngotu kapen long yaki bakin yakhlat naka jing ya dei si samla Pad habagi layak lat don ru ki brio ki baong ni kamdei kamon jong ublai nakata kadaw ngi yakhlat hoy yole singi la banong kum taro hanrei kamdei ba ublai ummon haba ublai ula ai hangi kamon lai luit banjit ublai ula ai hangi ka jing start banjit ublai ula ai hangi kamon balai luit pura banjit ya samla ya ka samla ya ulok ni ya ka lok balai pi keno balai pi ong bakam dei kamon jong ublai phim nang jit ne phim nang maintain ne ni phim ju duai ne nakabanta usamla la ne ka samla hashwa bangin jet yano ni dei ban duai so ublai unpan iyangi ya kalat ya kalanti but haba flop ka relationship ngim dei ban ong bakam dei kamon jong ublai phim nang hi ban ya jet phim nang hi man ya maintain ya ka kan mau ba ublai ula ai hangi kamon lai loi ban jet ngim don hok ban keno bakade kam dei kamon jong ublai kam don kum kata jet ya kabrio jet ya ubrio but IT ya ka relationship jong pi sho ublai duai ha shwa ba phin jet duai ha din ba phila dap jet but nang yai duai man po sha ka thong but ro habangi success hang no habangi job
ya ka thong ga bangi ni ale habangi poi sha ka thong ni kelat wa kadai ka jing baha ka jung blai baya lam lanti yangi sha ka thong dei blai ba pten lanti yangi ni kelat ya kata bat penban ni khen ba kadai ka effort jung briu marwai ni khen ba kadai ka jing la jung briu marwai ni kelat lut ba blai upelat yangi na ki jing ublay upelat yangi na ki jing stom ublay ubaya lam lanti yangi shaka thong menta ladang ipan ai na ipa ibaha khandeu yaki ai ki bangi don kam ngam tharai in IAP daki ai ki ba pi pimpan haba pipan pisa ngam tharai ba ipa jung pi ba khandeu in IAP da isladiang haba pipan jung bam ngam tharai ba in IAP do mau haba pipan man thiet jan ngam tharai ba in IAP do seng to por khat kat no tam muk pa jung yu ba habneng uba iet yangi shikat daya ba i yangi shadow ka jing ya pu Jesus Christ hajrong rong ka ding phana pitep ublay kwa ai ka basniu ka ban wanjia ha ka jing im ka jonga jong pi ublay ju a yangi ya ka ai ka basniu ublay kwa ai ro ka basniu ban wanjia ka jing im ka jonga ka jong pi uai hangi ki ai ka babha suda upen light yangi nakane ka wai ka jaka bat uya lam sha ka wai ka jaka tang na ka daw ba ka to ka jaka ka bangi don kam long ka babha yangi bat ka jaka ka ba uya lam ka long ka babha yangi kalanti ka ba uya lam ka long ka babha bangin yai bat ka long ka babha kebangi ngin don kan mau ya kane ublay kwa ai ka basniu ka wan jia ha ka jing im ka jonga jong pi ukwa banlong ka babha suda ha ka jing im jongi namar pitip balai namar ublay uhi ulong ubabha. God is good all the time. Thank you. Amen.